nang sniu shushu ka jingya dei hapdeng ka sorkar Bangladesh bat ki bor sipai jongkahi ya kalawei jongkari dei banrai da ka sorkar balajit om da ka jing sensyar ba klem jit la ong uhe sipai ka Bangladesh uhe sipai jongkari Bangladesh ulap penpau ya ka jing sngokya halor ki kam jongka sorkar basipor jong Yunus bat ulap penpau ba ya kirai ki ba kongsan lasim klem daya kren bat ki bor sipai uhe sipai jongka Bangladesh u general wakar uz zaman menin kasngi ulakren syaki officer haka jingelang dor barba hapdeng ka jingken tho ka banang jur ka bayadei bat ka jing temu ban penlong ya ka election ka bansawan haka jingelang uhe sipai ulai ya ka khobor ka baklan bat ka baklem don ka no ka jing hartatin bakano ka jingmut ka balakot kalenti kan yaj bai chakmat ulong kat kum ki jingtep na dahaka uni uhe sipai ulong dakabasai baki sipai ke Bangladesh kin om kersan ne ailat ya kano kalenti ban ya chakmat ha kano ka jinglong jingman kadba om patla ban penlong ya ka election ka bat thamai shushu unong ai jingmut hakaliang ka jingyadari u doktor Khalilur Raman ulong ngakwa ban ong dakbasai ngimsim layakren batno ru sepang kane bat ngin om yakren hiro batno Handrai ka jing ya per hapdeng kasur bat ka jing penkesan hapdeng uhe sipai bat ka NSA kala penpau ya ka jing bom ya ngohun ka banang jur hapdeng ka sorkar basipor ka balakli da unong yok khusnam Nobel kata Muhammad Yunus katkum kitlong khobar ka CAS kala penpau ya ka jing sokhia halor ki kam jong ka sorkar basipor da ka ba penpau ba ya kirai ki ba kongsan lasim klem da yakren bat ki bor sipai jongka Bangladesh ulaban juru badai ban penlong ya ka election ha ubnai Desember bat baya kalawai jongkari daiban penbek daka sorkar balajit daki pajba om daka jing sensyar ka basipor ka ba klem jet daki pajba